Halo perlog boro ngawan yang sekani ka channel ke kumno ba phin delete ya ka account kumno ba phin delete ya ka account Facebook lane Instagram dengan kaya phi kumno ban delete da kita te perlog menta chal ni sedang no te mata phila ban pleha Facebook ba phi la ai ha Facebook te phi ne phi lan ni hatrong ne hajan dong unya singgar ne to phi ba ne phi lan te na phi radap na to phi ini setting kane phi ai kane ka setting la phi la poisa ne te phi ni hajrong do kane ka hajrong do ma te phi ni ha account center te phi nyan ha kane te phi la da kane phi pat kane ka personal details kane phi la ban nyan hang ne te phin le kum no ne pat te phi la ban ai ha ne ha po do ma ne account ne te phi la da ba to te kane ka support do kane deletion kane support kane deletion ai kane kanu ka ba phin delete ma ya kanu ka ba phimut ban delete te ngapat ngan ai ha kane ka ba du ne jarang te la phi ada tu ai ni continue te nampatai phi kwa ban delete permanent te phi la ban ai be hang ne po kum ne permanent no te matang asupin ingok sai phi on delete ne permanent untuk permanent te phi na dap tu kan phi ban choose kanu kan urut kan option hai mo te menta ngam choose kane phi dap tu ayan continue te phi dap tu ayan sini support ni continue te shwa ban delete dia kane phi hap ban kan mau yo password mo guys phi klam password la ada phin delete ma da phim kan mau su password ru let be hang ne da la poi hang ne bo ba penikanya te phi ai ne forgot password te so change my ne ma phi la ban change my ne te so ulang kan klam password long ban delete ma yang tang thot yo password te tu ngala da to menta ne delete account tengah delete mah guys cepat yang delete to menta ini kalau delete ke account sana dengan pet ini to menta dan show account sana name deh account sana deh account delete mah guys na ngan su na delete te napi tanat ya ka channel janga terus like and subscribe karena mengaruh ngan na sama ini video. Terima kasih.